Watray nakamta ka sorkar ong ushashi tharor haba penpai yaka jingkli syapang ka pahalgam. MP jongka Kongres ushashi tharor haka singi sajany ula penpau kumno ka India kala jubab haka rukom ka balabu jingking barbat penbai bah yaki jakasa batki jaka trekam jongki leno Pakistan hadin ka jingsha thombor ba shirkai jongki leno pahalgam haka ba arpun dringut ki briu kilaya ula khot yaka perthai hi baro kawai ban yatli ban yale persya yaki kam leno haba ajingkren ha Indian consulate umastar tharor ula kedau ba ka jinglai jingo jongki dikhot jongka kanun baro kawai syaka jingkan mau burom yaka khandai na ka khatwai kadai ka jingsange ka badingkong e jongki ulong kala pausyai ba kala long kapor ka ba penki mensim shibun yangi handrai kala long ru ban pha yaka kubor ka ba klain pha bangi don hangne hakan nongba ka ba dangkit yaki dak jongkata ka jingsha thombor ka ba shirkai hadin ka jingsha thombor sakawai pat ka jingsha thombor halaka jong kari u master tharor ulong nilawan baro arngut kum ka jing penken mau bakane kadai ka jinge ka baya samlang handrai ru nakaman sim jong ka jingyatli batkin nongsha penjulor kadai ka jinge haka percai baro kawai kadai ka jingpang klam bat baro ngidai ban yakun persya yaka da ka jingyatli haba kren syapang ka jingtmu jong ka jingle jingo jong ka kenhun jong baro kiseng u master tharor ulong ka jingmut jongi kalong shibun e bankren syaka benta baper jongka jingmut jongki pajba batki san hima sima haka wei paka wei nakiri kibangi le syapang ki jingje badangsyan kiba syai baki penjenjar yaki katto katne ngut kibriu hakeleng ka pertai ka jingseu khya syapang ka ei kabalaja kumta kadai na kamta jongi kalat bangin don haman lakari banya kendu yaki tkot jongka bor sinsar banya kendu yaki tkot jongka yingdor bar thawan banya kendu yakin nongkit marhe bat kiru syempang kibadon bor haka lengka polosi barri bat haka juga por banya kendu bat kilat patai kubor bat ka jingmut jongki pajba haman lakawai nakine ki jaka haba bata ya ka jingsha thombor ka basherkai hapa halgam u master tharor ulong kadai ka kenhun kibriu kibayat keleng ban itu yakinem jongki briu kibadon haswa jongki bat penyap yaki halor kata kan nongrim kabala pausyai balatmu ban penmi yaka jingkento akari India baro kawai namar baki nongsha thombor kidai kibabun ki Hindu ula ai jingmur shibun naka imlang salang jongkari India bakumno hajamu bat Kashmir nadu ki politician hadu ki riupajba kibriu ki yawan lang haka jingyatli kala don ka jingyatli kabapla kabala penpra yaka jingya pernem bat kiwei kibriu kila persyang ban penmi ka khubor kalong kaba shaibha bakala don ka jingtmu kabasniu ka India ka basausi kamdon daw ban artatin nakano ka jaka kawan haba batai bne shushu master tharor ula kedau hapo shikenta nakatai ka jingsha thombor ka kenhun kabala khot ka seng persya kala dawa ya kaburom ya ka seng persya latip lakato ka nesnam bakadai ka seng ka bahkmat e jongka lashkar e taiba balakhang persya kabadon naka US kala jit kum kileno kum juru yaki jing penjari jongka UN committee rengkat bat ki jingtip syapang ka kenun yale persya ha usnem arjar arpulai bat ha usnem arjar arpsau bat menta ka basausi kalale ha usnem arjar arpusan kila penbut biang yaka jingtawa jongki ha ka singi ka babot bat ka basausi kalong baka Pakistan kalajit banbut yaka lenti ka bajule jongka ban kentaj ha ka jingsisha ka Pakistan da ka jingarap jongka China kala job ban wengno yaka jingkedo syapang ka TRF naka jingpen bena patai kubor balashna haka dorbar yada jongka UN hadin arsni haba kren syapang ka jubab jongka India hadin ka jingsha thombor jongki leno hapahalgam u master tharor ulong ngamtrei nakamta ka sorkar kumba pitip ngatrei nakamta ki leng persya handrei ngahi ngalatho yaka OPAD haka wei naki kot kubor ba paunam jongka India hapo arsni dakaboong bakapor kala dai ban hertma jur bat ban hertma bat ngaseu bha banong kata ka longtik kumba ka India kala le ula batairu kumno ki jinghertma ki batikna bat ki bala penbai renti kilaje haki khandaitli ki jaka jongki leno ki jaka trekam bat ki jaka penher lingsuin kita ki kentup yakito ki jongka lashkar e taiba ha murid ke ka Jaish e Muhammad ha baha walpur ki baron kti napdeng ki weipat ki nakabenta ka jingpenyap ya u Daniel Pels u master tharor ula penpau baka India kalapha ya ka khubor ka basyai
bahkan om sim yaka jingting kabala bulpa kan jubab handrai kumjuru bada kaba penpo yaka jingset kaba tikna kaba om kingsting kibala penbai inti yaki thong kiba kerpang ba kala paru yaka kubor bakane kamshom lamut banlong ka jingpli ka jingaset hakathma kaba neslam handrai tang bangila penkre ka kenhun jong baro kiseng balialam da umastar tharor ka kenthop ya usham bhawi saudari nakalok jan shakti party u Sarfaraz Ahmed naka Jharkhand Mukti Morcha Party u GM Harish Balayagi naka Telugu Disham Party u Shashang Mani Tripathi u Tejaswi Surya u Bhu Baneshwar ke Lata baro naka BJP u Nongmikmat jongka US u Taranjik Singh Sandhu ka kenhun kapen I yaka jinga sengthu jingmut jongkari India bat ka jinglong baskem hakabayale persya yaki kam leno habaro kidur jongka kinra yaka khubor baklan joka India jongka jingbom sha yaki kam leno shaka pertai haka por bakilej shabar